Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da ki spah ngut ki samla shynrang bad kynthei bad kynthup ruh ki longkmie bad ki longkpa ki la ïashim bynta ha ka jingïakop mareh marathon kaba jngai kumba 10 kilometer ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association, kaba la long ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, kaba la sdang na Jawaharlal Nehru Stadium, Polo. Ki nongjop ha kane ka jingïakop mareh ha ka liang ki kynthei ki long ka samla Kyntimon Marwein, kaba la ïoh rah ïa ka nam lahduh, ka samla Marquintes kaba la wan ba ar, bad ka samla Bandasharai Marwein kaba la wan ba lai. Katba ha ka liang ki shynrang, u Ningombam Pholendro Singh u la ïoh rah ïa ka nam lahduh, katba u Hepstarli Lyngkhoi bad u Walbetstar Nongsiej ki la poi ha ka kyrdan kaba ar bad kaba lai. Na ka liang jong ki rangbah, u Bah S Mawlong u la poi ha ka kyrdan kaba nyngkong, u Bah Badon Singh Tham ha ka kyrdan kaba ar, bad u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar ha ka kyrdan kaba lai. Katba na ka liang jong ki longkmie, ka Kong Kmoin Wahlang ka la poi ha ka kyrdan ba nyngkong, ka Kong Melina Nonglang ka la poi ha ka kyrdan kaba ar, bad ka Trisina Wanyang ka la poi ha ka kyrdan kaba lai. Ha kane kajuh ka sngi la plie paidbah ïa ka ophis treikam jong ka Meghalaya State Olympic Association hajan JN Complex, Polo. All those runners, those are finished, all the competition. You can go to the village court. Water is there and the refreshment is there. Kito ki la dep mareh, village court, lam village court, ki la ban roi ko nangto, ko. And third position. Fourth position, 05. First time, first time. And second place. 50 minutes point 24. Saralin Nongdoh Nonglait. Congratulations. Fifth position, 135 chest number, Daplin Wahlang, 44 minutes point. Dari Shisha Yangjuk, 44 point. And the third place, a check. Congratulations. And in the second place, and in the first, he's the senior most in our athletics. And the seventh position, chest number 393, Ruby. Sixth position. And the fifth position, chest number 557, Ratna Bahadur Thapa Mangar, 32 minutes. 4377, chest. So now we come to the And the second position, James Bond, 007 of athlete of the association. And in the first position, chest number 372, Ningombam Pulendro Singh, a timing of 32.21. Ningombam Pulendro. So, thank you, but Ka long ba nga sngewtynnat ba nga ïoh ban ïashim bynta ha kane ka por mynne mynstep. Te nga sngewkmen ba baroh ki nongïashim bynta ki la poi lut sha kane ka thong ïa kaba ki la mareh, hooid don ki nongjop bad don ki nongrem. Te nga sngewkmen ha kane ka por ka long ba dei da ka jingïalam lynti ka jong U Blei ïa kaba nga la lah ban pyndep kane ka por bad nga la ïoh ruh de ka position kaba nyngkong. Nga mareh 41 minit point 11. Ym dei tang mynta ba nga wan ïashim bynta hangne, hynrei baroh naduh mynshuwa nga la ju ïashim bynta ïa marathon. Bad la sngewduh jingkyrmen ha kine ki ar snem ba la leit mo, la don ka lockdown kumto. Te hynrei ngi sngewkmen biang ba kane ka lad ka la plie biang ïa ngi ïa kaba ngin ïoh ban ïashim bynta, ïa kaba ngin ïoh ban kilan ïa ki met, ïa kaba ngin ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la pynlah pat ym tang ïa nga, ïa baroh ka pli ka lad da ka jingtrei ka shitom ka jong ngi ïa kaba ngin nang lah ban nang kiew ym tang mynta hynrei hadien habud ruh kumjuh. Kata ka long kaba kongsan tam ïa nga namar ba mynshuwa ha por ba nga dang khyllung nga kynmaw ba ka jingshitom ka jong nga jyrhoh ka jur bha haduh katta katta, tang ban ïalehkai ruh ym long namar ba la thiah mynmiet kam long shuh. Ka jingjyrhoh baroh shi miet hap i mei i pa hap shu thum beit ïa nga. Te nangto pat nga la leit skul nangto, la poi class 4, class 5 nangto. Ki ong ban ïashim bynta skul, ngam treh re namar ba nga jyrhoh. Tang ba hadien nga pyrshang, nga pyrshang la ka pyrshang. Kat nga pyrshang man ka sngi kumto, nga leit ïashim bynta kumto, nga practice kumto. Bad ka jingjyrhoh mynta ka duh, ka la duh. Dei namar ba nga sngewthuh ïa lade ba ka dei ka koit ka khiah, ym dei ba nga shu kwah tang ïa kata ka kaei kaba nga ong ba nga ïoh ba nyngkong ne ba ar, hynrei ka koit ka khiah ka kongsan tam ïa nga. Ka khubor ka jong nga ka long ba ym dei ba ngin kynran dien. Ki ba dang kham khynnah ruh nga kyntu ïa ki ïa kaba kin pynmlien naduh dang rit. Bad khamtam ïa ki ba la heh la san ruh, ïa ki ba la tymmen ruh, ym dei ban duh jingkyrmen. Hynrei nga kyntu ïa kaba phin ïashim bynta lang khnang ba ngin ïoh ïa ka koit ka khiah, bad khamtam ki ba dang biang ka karta lei ïa kaba kin ïashim bynta ha ki bynta kiba pher ba pher ka jingïalehkai. Nga sngew biang hi namar practice, ym pat da don practice, ha ka pynthut ka slap, exam, ka shu dep exam. Shu ai mynsiem kiwei ruh ba ngan, ba ki la pyndep mo, sngewbha kin ïa practice bha nangne shakhmat ba kin kiew ma ki ruh, da kin jop ma kane ruh. Ka long kaei kaei ka jingsngewtynnat kein ba ngi la leh. Ïa lade ruh nga sngew ba ngan practice bha shuh shuh nangne shakhmat, ngan poi shakhmat ne. Shabar nga dang wan 2019 ha ka SBI Marathon nga wan ba lai. Bad ha kane ha ka IIT nga wan ba lai, ha ba ar ka IIT. Te hi shabar bad ne ha Meghalaya Games ruh nga wan ba ar, ba nyngkong ha ka 5000 and ka 10,000 jong ka senior. Ktah shibun phi namar dang shong ïing ka pang ka met ka pang mynsiem ruh mo. Na ka practice ym ïoh re, ban mih tang shabar ym ïoh re. Long ka ïoh ka kot ngi ba la shu im hangne te ka long ka chut ka ngi khynnah mo. Ngi ap than tang na i mei ruh isynei. Ngi kwah hi. Mynta ngi la sngewkmen namar kane ka la ai lad ne ka pyrthei ka mariang mo. Te la don la kat ngi ruh. La plie nangne shakhmat ngim kyrmen ba kan nang lait shuh shuh, nang ïoh lehkai shuh shuh. Ngan ai khublei nyngkong eh ïa i Sabining ba i don lem don kat bad ngi man ka sngi man ka step mo, i kit khia ban wan ai hikai ïa ngi, i kit khia naduh ka mynsiem da ngi ruh khynnah ngi lah ban bud kane i na ka jingkit khia jong i, ngi ruh ngi trei shitom mo ban pynpaw lang. Ka thong te ka don beit mo ba ngan poi shakhmat ne ba ngan leh bha shuh shuh, ban ïoh ban poi sha ka thong ba nga thmu mo, tang ba jynjar pat ngi ba duk. Tai.